di khubor na kajilla Meghalaya. Myntri Rangbah kajilla Meghalaya Conrad K Sangma. Pynrem Jur ya kajingbom bat Jingpyndik ya ngut Kynthei na Thai North East. Kabaja hadalhi ong ba kane kajingle kalong kum ka racial bullying bat kamdei ban kalalong jinglong ka paman kasni ha ka imlang salang kat kum ki report kane ka jingjia kalajia hajan ka sake kot kompleks sa Delhi ki argut ki briew ka way na Manipur bat ka way na Assam kilsha kren ben bat shah pynshit da kato kane kishinrang haba kini ki Kynthei ki pyrshah ya ki kitin ben ka jingjia khaja kala kham jur bat kila sha bom shatit hadin kane kila not kila shara sha hospital banyo jingsma ki bor pulit ka Delhi kila pan pau ba kila stang pan tokit bniah ya kane ka jingjia bat kidang wadru ya ki bedon ketilang ha kane ka benta Myntri Rangbah ka Meghalaya Conrad K Sangma ulaong ba ka jilla Meghalaya ka Pynrem Jur ya kane ka jingle ula ka dawru ba ka jingbeng jai penriu pyrshah ya ki briew na ka Thai North East kamdei satia banlong ka jinglong ka baman kasni ula karpa di ka bor synshar bat ki pulit ha Delhi ba kinshim ya ki sinjam ki ba tin ban pentikina ya ka sngi jong ki briew na North East ki basa batray ha kinong ba per kari India kane ka jingjia kala pami biang ya ka jingli shaphang ka sngi bat ka jingshania jong ki briew ha ka Thai North East ha kinong ba kum ka Delhi nginang up bi ka jingtip ka ba kham bniah ka ba ka jingtokit ka dang ya chukmat kane ka long ka khubor na ka channel jongi lada piskam tenat ya kane ka video ngapa subscribe like but share di kane ka channel banyo ya ka jing ïathuh khubor man kasni kublai shipol